Hendrius ngi hadian ka jingyok kem yagi dkhot ka kunhun tmu le kampen triam ka badang thamai ka National Liberation Council of Nongkendong NLCN haka khan riu tere unailar ajar pulai bat ka jingyok kurop yaki kot kisla ka bakenthop ya ka bui ni ka register na weu dkhot ki pulit ki lasem bagi dan palat chispa angot ki balsa penrung kerteng kani ka khubor ka longkat kum ka tulong khubor ka bala ong bagi kot kisla ki bakenthop ya ka bui ka badan palat chispa angot ki kerteng kum ki dkhot la yok kurop na weu na ki dkhot noilam jong kani ka kunhun ubala syakam dang shen ki pulit ki dangthwet ya ki jaka bape jong kari lum khasi jantia ya ki dkhot ki badan bat pau kerteng hakatei ka bui kat hadu menta khat wengot ki dkhot jong ka NLCN ki la syakam kunthop saungot ki noi lambat ki ni ki bala syakam ki dang don ka jing tokit ki pulit ka balong pra hadu shipos ngi arngot ki dkhot kunthop ka kenthei ka bala kam ba ka arman lambat weipat ki don hapdeng ka jing sumar namar ki jing stom